Gede kisah ke bahap. Stundai ke baket ru gede ke suhap hi. Ni udah ding so nyam terape. Mana weh? Cowoy. Halo. Hai. Kapai no kadit. Hah? Bala na hap syo. Oh, hafsya bala cha meu rade ke pawal kerang mat. Pawar kerang. Tawar mah. To. Ah. Ngablut te. Penyati sudah pe ut pat te. Ani. Kat kum ka chingpen pau ki nong rap jong ka ne ka than ba lais ne man shua kampat jujia. Kum ni hoi ka shai don kata ka jing hap jong ki so na ba bam ki khnyang ta kum ki nyang ka seng. Bat ki we ki di ki khnyang ki baba mi ki chai so. Hendrai masin poi ki ne ki tawar hajan labun ki jing thung ki basak ta om tang ki ne ki jai om tang ki ne ki so ki balak sha hendrai bun ki we pat ki jing thung ki balak sak ta. Begitu ki so kidai ki belashu hap tu kem long wat tang ban bam ru. Kani ke jingjia kala pensayong ngai ya kinong rap bat kala pensa dum ya kinong rap jong kani ka than. Te kum ta dang ba kani ka video ngakwa ban phai kani ka khubor sya ka department badan buram jong ka agriculture bakin wan sakhi hi dalade lani bakin wan examine hi dalade ya kani ke jingjia khnang bakin lap ya ki daw tenrai namar kumbalong matang ngimla bantip yo le se yo dan daki wei pat ki daw ki bangiru ngimla bantip bat ngimla ban chempang kane ka jingjia Jadi un kami nak pilih nak. Ya, sekali dan cara sih. Te kum ta nang bakane ka khubor ka bang pha shpi mentang akwa ban kan tui ya ki department jong ka agriculture bakin thau dakanu kanu kalat kalenti pakan ya rap lam ya kini ki jing ki bakini ki nong rap jong kane ka than ki ya kendu bat ka juk apa ru ngakan tui ya pi barok ki paralog bakin share ya kane ka video nang bakane ka video kan poi sya kita dok skor jong kini ki department nang bakajing mentoi kan long ya kini kinong rem ki blak sakta bat ya kejala jong hi barok kawai kublai shibun itu kide ki so bala shuhab leno ei itu kide ki so bala shuhab leno ei semlong bam Sela ilang ben merat. Turun kam ni. keleng-keleng mun Saya kat rusak bet. Ui thole lamo bang bet. Yo ilet Ba yo. Maka pun ngat